mat na ki real issues. Ki jingeh ha kaba u nongrep um ïoh ïa ka dor ka mur kaba biang. Ka jingeh ba ki khynnah samla kim ïoh ïa ka kam ka jam. Ki pynbieit da ki tamasa. Ujuh u khynnah samla uba leit ban ïa kynhoi ïa ka tamasa jong ki, ujuh u khynnah samla u hap ban jaw ummat ynda la poi ha ïing. Namar pynbieit ma ki da ka tamasa. Long kumba ong u dkhar. पैसा फेंको, तमाशा देखो. Dei dei. Kata ka jingpynbieit kumba ong i Bah Ardent ka dei tang u painkiller ban shu pynjah ïa ka jingpang shipor. Mar shu kut ka tamasa, ïohsngew biang adu dudu ada ada. Dei dei. Namar kata daw ngi kum ka VPP ngim kwah ban hikai ïa ka politics kaba kum kata. Kane ka lyer prah ka ïaid sawdong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Don kiba la mih ha ki social media ki ong ba kane ka lyer jong u prah mynta ka beh shisha ha kylleng sawdong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Te ma don kiba ong namar mih kito ki video ba ïa mih katto katne na ki briew jong ka party kiba pyrshah ïa ka party. Ki ong hana kane ka lyer jong u prah mynta ka la mut ban leit ïa la ka jong ka ïing. Sngap ngan pynshai ïa phi, kam dei kumta. Ka lyer jong u prah kan beh ïa ki artylli kiei kiei kiba don ha ka ri ka jong ngi. Wei, kan beh shuwa ïa ki stad sdang na la ïing la jong. Ka lyer jong u prah kan beh beit ïa ki stad sdang na la ïing la jong. Lada ka hap ban shah, namar ngi hap ban pynkhuid na la rympei. Kaba ar, ka lyer jong u prah kan beh sha shiliang sha jngai ïa ka bamsap ka bampang ha ka ri jong ngi. Kata ka dei ka politics, kata ka dei ka thong bad ka jingangnud jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kwah ban bret hapdeng jong phi u paidbah. Haba phi leit sha ka election, haba phi leit ban thep ïa ki vote ki jong phi, leit ryngkat lem bad kine ki jingpuson ha ki dohnud ki jong phi. Ngam kwah shuh ban kren ïa ki issue kiba don ha ka mang treikam jong ka seng. Namar ba ka por kam shah bad ka por ka la nang ïaid. Nga ngeit skhem ba phi ki paidbah kiba don hangne phi la ïa shai. Te kaba nga mut ban ong khatduh ïa wai shuwa ba ngan shong. Shuwa ba ngan shong. Ka por ïalap election ka la kut. Kan kut mynta ka sngi 4 baje, ym dei Bah Heving? Ka por ïalap election ka la kut. Kynmaw ba haba ka por ïalap election ka la kut, ka por ïalap corruption ka la sdang. Peit, ïoh don ki seng kiba mynsngi ki dei ka party, mynmiet kin kylla long ki nongpartuh. Husiar paidbah! Husiar paidbah! Kin don ki kali kiba ïaid shaneng sharum. Kin don kiba ïaid sha kyrpong ïing. Kin don ki sop sop hangne hangtai. Namar kata ka daw ngin husiar na kiba kum kine. Ngin ym ïap bad ngin ym hap ha kiba kum kine ki buit khon ki jong ki. Wat namar kaei kaba kine kiwei ki party ki leh. Kine kiwei kiwei ki party ki kynthoh ïa ngi ka seng VPP. Kawei kaba ki kynthoh ïa ki candidate jong ngi ka long ba ki candidate jong ka party Prah hana ki dei tang ki khynnah. Ki candidate ki kyrtong jong ka party Prah ki dei tang ki khynnah. Te haba nga peit ki mat shi